Iroi try sesien pat ngai ko blei pi paro a kerteng ke padun bortam ke jong jisu te ha kani ka video ngapen tip sya kitu ki badon kam ya ki dawai mau te le se pidan mau ha u klai la ni pidan mau ha uksang te ngi pen mi kini ki dawai ki ba syong dor ar spa tingka te pindi tang ar benai te ula de ban kuj u mau te pila banet check up pat ken ta pila di ar benai te pi salet check up te pin syem pa pila yo e ka jing kot e ka jing khia te ngaju advertise kumne namar balai dan bun bah ki badan kam ya ki dawai ki jongi ta ba kim tip re sabah ka doru kam dei re ka barem bat kani ka dei ka jing 3 minute ki jongi ka app ka ba pi ru pi yo mentoy ngi ru ngi yo mentoy te namar kanu ka kam ka bangi trai kata ka dei ka ba ubleu syam sngop ha te namar kata ngaju advertise na ka ka por te ki don pat ki breu ki pas ngau bisni te re ngim jude bandon kum ketu kodo nut ladanga letu ladanga pan te ladanga syukoru te kamot pidei ban kren ki ktin ki bomlong ngam ngau mong ya kajing kren renga syu ai kajing pen ngau thu namar ba pen kta ki balas le jong ublei te kam ju bahare te ngam dom re tang banga syu pen sneng syu pen i namar ba ngi thiet i kini khambat la ne ngi lej wat chaklau ngi latre ngi la pen mi ko app kum ba phiru ha ba pitre kono ka kam pi yo nong te kum ta ngi ru ngi yo nong bat ki briru ki yo nong dei re bangi shu thok bangi shu syukor kum ba don iwe ikong i lasen nga ko be kadur mani kini kisngi ba i la mi lut knyang ni kadur pa ro khoj te i pen i pa kadur ka ba men shwa yo men shwa nga ba briu kum ne te ngong pita ayu ti ong ata kata ka krim korea te henre kalong kum ne te dak ka ba thok dak ka ba syukor henre ngim dan gum kata ka jing thok ngim dan gum kata ka jing syukor ka e ka bangi pen mi ka de be na kam ta ka buram ka jong play na kam ta ki ba duna pisa namar ki ba rius pa te to kini let cheki hospital ka benta ban let operation ngam tip adu kan nu kan poi kata ka bai operation kamut kin poi be ki phau hajar tharai tingam tip re kat nu kan poi na tip yo poi lak rungam la ban tip dan re kini kita wai ki jongi lada ar spa une artayo te kamon ar sau nriu pra kamot apo ar hajar tingka kamot layo e ke jingkot e ke jingkhia ka pura te kat nu kalong ka jing mentoy ka bakrau te lada ki ta ikini kita wai hi ayurvedic ru ki baya de bat u ba permi snyu ne bat kita wai nyu le re ki toru ki rem ki poi de ki phawajar tel da phi thiet kinu ki da wai kamot ki rem ba ti ki da wai ki jongi ti ki tat ten re ka syong kamon jong phi ba phi don pisa ba pen thiet ki te ki da wai ki ba rem te le ayu ba u bleu kur khu re ngi te ngi permi na kam ta ki ba duna pisa ki ba kordo han re dang don ki ba nyo ben ru ki ong o ba rem palat sata ma phi kong te han re kini kita wai jongi kide ki ba duna dor ba namar bon ba ki breu ki ongi la le chim da wai beniat ru ngalut pisa laki laka kada wai jong pi kong ni tang shu sedang ta kala ya rap shibun ba kadoru ka batat te namar kata ki da wai ki jongi ki long ki ba ya rap ki ba mentoy shibun ki da wai jak thane ki da wai pangmat ne uhenaru wi rap ban pensenge ya ka jing hap bat ki bom yo alat bantai ki umphnyang nyole gitu ki jing di nam tau nyole da kita tang utu henaru suki ujahi utu nyu le tang ba ka pasngo tenat ka long ba snyu unam hap ken te data ka to phnyang mi snyu upenmi usnyu scam te ngina penmi utu powder ran pen scam yo usnyu te kumtang ayu i ba baro ki da wai ki bangi penmi ki mentoy shibun te uneu da wai bangi ai nam ta umaru u ya rap shibun te na kam ta ka buram ka joblay yaro itra